Lay P Wing, dan supaya P second ke Am and Faithful and True Channel, but second ke Catechism series. Rakan ni ke sengi ke don ke way ke ba ngi ya pet ngi ya krek ngi ya wat, but ngi ya bule berkata ke deka kan ni ke jingkeli, but ya kan ni ke jing sisa, but ke bala jiaru. Berkata ke dek, hato ujisu ulami pat sisa, nah kibayap. Hakini ki ar hajar snem tam ki beralek. Kila don berbor ki priu. Ki ba lakam pakila yo i yo kris ubawan pau hadin ke jimi pacung. Da keba kedeu ya kini ki sakhi jong kini ki senran ki banikong. Kabalang kam ju sange ban penpena ba ujisu dasisha udang im. Wadla don kato kat ni na pedeng jungi kiba kwa ba en don ki jing pensisha kiba kam shena ba ujisu ulami pat sisha na kiba yap ki kita kidak kiba pau ba kiba la ban pensisha ba Hendrai om don kano kawai pat ke jing pensisha ni kano kawai pat katak kasin ya kapaan ai hangi light no na kisaki kipa im jong kibreu sendrang pat kentei gitu kiba ha borok silenter jong ka history jong ka palang kim syam la sange ban pen bena ya ka jing mi pat jong ujisu namar kihi kilai amat dia kendu yakane ke jimi patjung jisu hake jing im jongki de ni sngongo nakabanta kine ki saki ki pakila ai bat klapen bena ba ngiru nginget ba ha ka don sisha ka jimi pat ka jong ukris dengini sim katukane ke por ban pej yak ek ba don hake jing im ki jongi but kumno ni yo mat ni akendu ya kane ke jimi pat ha ka bor jung ka mariang ha ka jing im jungi kum ki buriu nang ta dingin pe yakine ya ke jing don ha ka mariang jing don jung ke jimi pat ha ka mariang ngila ban patai balai ba kidon kini ki jing jia jong ke jing kela kenang ba en wanra ya ke jing batumai ba usembai udai ban yap usentiu jong uding so udai ban terkong bat ban yap baki sela ki hap baki kata ki biong paring kat ki caterpillar ki yap nata ke jing mi pat ha ke jing im jungi kum ki beriu tu ngila ne man batai ya kini ki jing kela ki bajia kenang ban wan ra ya ke jing im ke batumai ngidei ban in ono ya ke jing long khlung ba ke jing long samla lut u khlung ya ubadang kha ulade ban ino no ya katu kajaka hapok ka kepok jang ka kemi kebasung tenat kebamdon jingku slai ruem hakamariang usembai udai ban yap kenang ba ujing tung uba thomai unmi usentiu jong uding so uterkong bat u yap no kenang ba uso unduk mi lene unduk pau kisla ki hap kenang bandup ailat bagi selah patamai kinmi u caterpillar u yap ban poi syakata ka kerdan jong ke jinglong tabali haka jing im jongi ki beriupat ngidei ban ina no ya ke jinglong kelung bad ke jinglong kena kenang ba ngindup long kita kibalahe lasang u kelung u badang syukha habat ina no ya kata
ka jaka ka pas ngok tenat ke bom don jingku slai ERUM ke badon kan ba idang don hapok ko jong ka kemi kenang ba indum yo ya ke jing sai jong ka singi hakin iki rukom long harum ke pamenta di kumno ngilak ban ong dan migran sepang ke jing syak sitom ba ke jing pang ba kidon kador na em Rapi kwa ban job ay kajing lekai. Pihap ban praktis sipun. Lada ukena yo ya kajing pang kajing sitom kabajur hakapor menmit. Hato don em ukpa neka kemi ibanom ke ban sumar ita ikun kilong kipakloi ban penlut ya kapor. Pada kim yo cu ban tiak ban dem nak panta itai kelum kajing pang kajing sitom ban kajing jenjar kim don dor hakihi ki don kajing temu lada kialam syakajing im wangi pule naka gospel kat kum u Lukas kalong ke baar pusau kat khat lai haduk lai pusan ngidon sauteli len saungut ngidon unongya tu ngidon ujisu dan arngut kisenra kajing pen bena ya kajing mi pat jong ujisu kadon ha kadonul ber kapedeng du jong ka kubor ka papha kapaki apostol kilayalap haman lagi jaka bat ba nakabanta jong kata obun na pedeng jong kila yap ya kajing yap martir kane kata lene kata kajing pen bena kebalong kepak kerpang bat kepadon kebalong per haka history jong kipriu om don kano kawai pat kejat niam kepala ju pen bena ha kerkom kepatikna ba ubriu ula mipat dan ula imbiang ha kendiat singi dan haki kendiat singi hadian kajing yap ju bat ba yau la yoi bat lakta dakat to ke nengut kibriu 4 juta kibudis kimju ong menoru ba ubudha la ong kumta kumba ong yo jisu ya ubudha lane baki ju ki ong chapang Moses lane baki muslim ki ong chapang Muhammad bantip lada pilong Kristan ne em pidon kampan keli tangkane ya lati hato ujisu udang im ne em ki Jehovah Witness kin sajubab em ki muslim ki nyeu yo jisu ba ulong u prophet u bakra Henry kim ngek ba ulami pat na ki payap syusyu kat kum ka Quran uta rene uto ubalayap ha lum kalbari syemdai ujisu na Nazaret ki Hindu ki ngek hakajing wan long do long briu biang Henry omdei hakajing mi pat kajing ya per ke patendrai pedeng ki Ju bat ki Kristan hakini ki spas nem dia kane lawan ra da kane kajing kentho kepala kentho da Festus ubalong unong mi teng jong Pilatus usim Agripa bat ka para ke jong u ke bekerteng ke Bernis hapo Festus ulayatu syapang u apostol ki ulaong apostol Paul itu ulai keren syapang apostol Paul ki ulaong kumno haba gitu kinong keno kila yeng ki lawan ra
kim sim lawan ra ya kanu ka jing kun tho la ne ka jing parap ke ba ula le kanu ka kam sniu ba ngala perkat la mudur Henry ke ba kilawan ra ke dei ya katukan ne ke jing ya tainia batu kepada sepang kanyam jongki hi sepang wei ubah kerteng Jisu ubah layap Henry ya ubah Paulus ula ong ba udang im kumang siam ha kam jong ke apostol kenong ke ba arpusan dekat khat pra dekat kendai kata kadang long ka subject jong kejinga debate kepadang teng ban penyap her hapedeng ki Kristan na ki Ju bat ki briu jong ki wepat ki jait nyam kalong ru namar ba kane ka jing ong ya kabala ong da Paulus ya kaba la ya kaba ki niki gentil kinong Aten niki ru start jong ki Greek beton Aten ki la kim siam la priak ki ken kuba kalong kuba sengobi Andrei kat ba unang penpau ya ka jing mut lene ya ka jing skong thu jong u lene ya kata ka jing patai jong u halor blei ya ka jing thau ya ka perthei bade ka history jong ki Israel kini ki start Aten plus ngap dengong ya u Henry Pat habaulah sedang ban keren sepang briu bekerteng uya shua jong ka Nazaret uba lami pat naki bayap katno katukan ni kibriu kita keren ben ya u Henry kiwi pat kilaong ngin sa skor biang ya pi sa pangkane dan halor kane mangisia makam jing apostol kalong ke bakhat niau kalai puar kumta kajing penbena kapani kong juga gospel haka himarom parok kawe la le ya kata hakata kajing long jingman jong ke imlang kesalang ka hima hakapadon kane kajing bom sngau tenat bat kajing bom ya priang sapang kane kajing mut jong kajing don jong kajing mi pat na ki bayap na kepentabun ki start history kaniam Kristan kala priang stat ha kaspasnem kepanikong namar kala penbena ya ka nongrim lene ka thmei jingka jinghikai lene jinge hakaba kibriu kidon ya kane ka jing kmelinti bat kamtame kini ki merau ya kiba ladon kejing selok lang kum ki peramrau ki jongki Henry bun na pedeng jong kini ki start history ki ino ya kane kanyam kepathmai kepalapan bena ya ka kubor kebalong markhong pong pada kecing perkat perdain jong ki jentil jong kata kapor ya keba kimla pan priang ba kala bandon kacing mi pat na ki bayap ngis kutu balai kacing ha kacing mi pat jong kris kalong kathmei jinget berjingikai ke pa pan priang what daki Kristan jong kasinong korin dan neka thain korin kipa ningkong kila pediang ya ka kubor babha da ka cingkemen Paulus lahap ban penlet bor dan ne penlet jingmut ha kalanong ka pakhatsan ka siti penikong si korin parok kawe tang halor kan ne ka jingmi pat pat ulah thok yaki sepang kan ni kendiat sepang ke French Revolution kapor jong ke French Revolution kendi ke jing kiwen jong
hapo reference udon uwei ubreu uba ngej play uba kerteng ureveilere uba lolong uwei upara nong trei jong uparas bat ulakwa banseng ya kawei ke jait niam kabalong persat ya kaniam Kristan kani kaniam ya keba ulakhat daka kerteng theo philanthropy kani kamdei ke henry kadei kajing ya klelang jong ki rule ki ain jong ketip hok ketip sot ya kebara sim na ki start philosophy ki barim bat na ke gospel merkia pen klelang kani katakan jainya mutmai yong theo philanthropy bat ula persang ban pen priang yaka ndrei siam la job bat ha kajing sngau diau ya kata kajing bom la ju lo ong hau paras kan nyam jonga kan om su the ha France wat lada hangta kadon kata ka jing saindur ke bakrau jong kata ka jinglong filosofi bat kata ka ethics ke jing tip ya ka bahabat ke bom day ya ka day bat ke bom day ngam la ban sengutu kumno ji supat ula job ha kaban pen priang ya kan niam jong da kata keba ha keba ula le ya kata ula sulung tang da ki riu matan ki balong tang ki dong tong dok ha ki don khat arngut tong dok ha kumno unu jisu lala pen priang ya kenem ju tang dakum kita ki briu ki parit ki paria dia kani ubaras ula jupap ko perlok jenga u Jesu Kris ula Sean Sharp ya kataka doktrin ke jong ya kataka thamei jing kai jong jinget jong da ki da ka wei ka kam ka pa pau nam ba pat ka pa krau ula sha ila de ban sha sanar phana hakasi tho de pat nangta da ka bor jong uhi ulami pat hakasi Sunday. Pila ya kene keju bat kaniam jong pi kan sayai daki sinjam ki bakrau la jebab. Di kanong rim jong kijing im Kristan. Ban im badu Kris ban im hau. Kini ki arteli ki jin ong ki pen pau ya ki nong rim ki paten rai hakapa ki senran ki jung Jisu menta ki im ya ka jinga dei jong ki pat utrai ubalami pat ki Kristan ki pa shisha ki persyang ban im dan ban le ban trai kam ban le ya ki jing kam jong ki hak kamen sim jong ki jinget da kepaken mau ba ukris udot batki that Christ is with them but ula don batki kumba ula don batki to ki arngut ki senran ki belej halanti sha emaus ki langit ba kanika jaj penriu kepala don ya kejing pen keladur kadon hakajing im kejongki but om don syu kejing syak te syak kum jongki ha kapor hakaba ki lahap hakataka jeli katpa kideng yai hakalenti jing im jongki hasla pertai ki syak yelade ban yo jingklain kendiat pa kendiat da kata ka jing don ke pa hapo jongki dau Jisu ki wipat kirkom ong kinget scam
haki kentin ki jong Jisu len haki kentin jong Jisu kiba ula keren haki apostol jong hadin ke jing mi pat jong hakami ngadon rekat bat pi barabor hadu pawai no kaperte Matius apu pra arpo Paulus apostol uong ba lengba ke jing mi pat jong Ukris ula kelalong utrai jong kapertei kemariang barok we. Filipi lai arwe. Ukris ulang ukli jong kamet jong u. Yakiba mengingilong kidukhat jong ka. Di nak kene kedau ngilak ban ong ba. Ngilong ha ukris. Kapalong kejing keren. Ya kepala Shem. Sispa nyepo sao sin ha ki siti ki jong Paulus. But ketaru kadai kawai pat kabentah jong kejing im Krista. Ukris ubelami pat. Umlong tang uparlok upayaine jongi. Hendrai ulang ru uta uba ayangi ya kejing im. Pat uta uba im hangi kumta ba man la away pa away ula ban ong om day mga uba im Henry ukris uba im hanga Galatia nong baar khot arpau kisakramen kilong kita kilat kilinti kipa koridor lengba jongki kiba ngilak ban long kiba keladur da kani kajing don keba im keba ulaong utrai Jisu uno ubabam ya kadok jonga ubadi ya kastam jonga uyai sa hanga bat nga hau gospel kumyo anis long riu kot san pun riu kumta ngilak ban kili ya late kumno ngala ban tikenalan ngila ban tikenaba ukris ulong ubaim mentaru kani kejing sengau tikena kawan na kani kejing sengau tikena bat kejingnya jeng ibu Jisu ulami pat na kibayap pat udang im shisha hapereng jongi menta kani kasyong hakanong rim jong lightly kijing yomat kajing don jong ukris ya kene kejing don jong lai omat hakar kom kepa simet ya kiba datang ngilong ki Kristan kiba shisha pat hak wei ker kom ne kawai pat kendiat pa kendiat lane season long season jia ni layak kendu ya ukris kum ubriu upaim langta hapang ya kendu kumta ngidon kejing ya keren ngidon kejing ya dei patu hakar kom ke kerpang pa paramar wei namaru Jisu ula ailat bangin yok mat ya kum uwei dan kum uta pasyong basa hakid onut jongi nangta ban pen i le ne ban pen sha shu ikeni tungin sha skor ya kawe ka sakhi jong wei uleng dok soble lo ong kum ne hakateo bala de ka jing mi pat ka la ai yanga ka jing mut ka batmai kalong sisa ka tayo kapa bunkam hadu kata-kata ngalas ngau kumpa ngala mare na ka wei syak wei pat kecaka bat bang ngalas dang ban tei yakiding hakikato katne kijaka bat ban bu lane ban penlip no yaki haki wei pat kijaka bat ke ba kadu ke ba ngalakwa ban hiar ban yok sengau hakapakut jong ka singi haka singi thoding kalong ba
ngaladon uwei upawan kai. Shua ba ngalayo ya kalat. Ban jubab ya kata ka jing pen pena. Kawai ka samla beriu. Kala wan ban yeng ha ka jin kang jonga. Bat kala keli lada long ne em ban ya kret. Bat ngala jubab klempe. Andrei kada nur jonga pat kala kerpat ya ka ba ngan pendep shua ban penbej penrenti berpen kui ya ka me jonga ka des jonga kumta ngalasyong ban ya keren berban syashkor ya kanika beriu ke ba ngampat ju itu ke ba don kam sisa ya ka jing yarap ka jing itu kana ka jongka kalong ka bejrong bat kalong ke ba sengau pai donut ngalaklet ya ki kam ying lene kita ki kam ki pangade ban pendep bang ngala ino klempat yok pendep bat ngala syak skor dakad not jonga bat ka mesim jonga kata ka samla briu kentei kala mi na office jonga hadin pun kenta bat wala kala mi nangta kedang rahi ya kita kiju kijing ke ba kalawan ban ya tu ban peliu ya ke ba kalawan ra Henry kala ledru rengkar per kajing tip ba kam siam ladon marwe Henry ba don manore mano ba laperkat ba kalong ke ba don kam ke ba kongsan nomor ba kalayo ya kajing saskor nakapenta jonga ka lapen ken mau yanga ya kawei na kita ki kubor jong kajing mi pat kaba ni ngimlong marwe ngala yo jeng hikai ba haba ngipen ken mau dan ngipen skutu irati ya kajing don jong kiwei pat ngipen mi pat yaki bat ni ayaki ya kajing im ke batamai tikumba ujisu ula ai ya kata api bat hanga wong Father Leonard Sengruniam SD ya kajing don jong ukris lasu tu lembah jong ki dak kisin kato kan engut ki briu hilong kiba kam yo jing ta na kanuksa jong ka Teresa jong ka Kolkata la ningi ong ka Mother Teresa kepala syakri ya ke beduk na ki beduk tam lani ya kasaki jong ka Gladys Steins kepala map ya kitu kepala tang im ya utanga jong ka dia arut ki kun senrang jong ka ki weipat kila syakta ta kasaki jong ka kenhun Kristan kepa bej bet kepa sisya ki weipat lengba jong kijing kot jing kia kiba phala kiba la jia halots lane hapota kalong kepa bun sin lengba kum kita kidak kisin kiba sina kepa kajing don kepa im kajong Yesus Kristus pandra ya kajing sengau pa im ha kajing im jongi u father manton ulatho kasngi balang jong katayo bakoi haka snem kepa khadu jong ka tmaba ka baar kepa tmaba ka baar uang kumne ngalayo i yaka bakadang dem fosil kamat jong ka statue jong Maria ki umat itu aka ngap jong ka ngala pasiao ke balaja ke jing pihak kentu
te kala ring habaka yam mo ring ya ka kemut but kala da ka we ka kti kala tap ha ka we ka pla but kala sei ya ka we ka telegram kepala kerja nang ta kala yam ha banda yam di ngaladon tang ar kenta di ngala pule kathma ka department the war department ka kani ka telegram ka itu ne ka war department ka yatu da ka jing bape ba ma phi baru pun jong phi ka kani ka itu kong ba upun jong phi ulaja akata ka jing ele thama ke ka bang ngala ban le tang ban shu ong tang katuk ani ki kentien ban pentingan bat ya ke jing kular jing ai jing kular pa kan tuai kitrem nak kabanta kata di haka step ke babut jongka singi palai mondi Thursday ngalai ya kata kami keba dem kosiu mat jongka duan kebala penriam kadur kemat jongka mata kadang kam diau ngau si susu bani keba mensua kumbakala long temen kensan tangapo simit kalong tikum utrai jungi akper get semani akajing bisa jing leng akasi toding bakoi ngalai yaka bakala syong akaben ke bah madu kadang petse ya kaduan ke bateli akaba ya ka dur ding pna padon hangta kalau long ke tatap nangta maka kalong tikum kemaria kepada yang kejat jong keding pna kalong ka sithoding bakoi ha kaman sim jong ka nangta haka mit pet ngor pasca chua pangi la sedang yaki jing duai berkejing le niam pet mit pasca kalawan pani tu hanga yak kubar babha kene kam sim la dei kaju kabriu kene kala dei kabriu ka batmai bat kadon hakaya ka telegram ru ka batmai telegram kumur ka kubar ukun jongka lele don jing man sao don jing cha Harsan was safe and ulong padi ukoi di jong kathma prisoner of war kam sem la tu yang kam sem lala ban kren mereka la subu ya kata telegram kiti jonga kayam dia Andrei umat jong kamanta hilong ki umat jong usim peling kecing kemen apa kalami ngalakot ya ka pat ngalaong pas kapasuk Andrei kata ka jing pu samarki hakadur khamat kemi jongka apa ngalayo ngalatip ba nga lasu bulan yang kata ke jingkren ngalatip ba kata ka pasca kalau ada iban mut kamba banyak ke ba ngalaong hato kata kam sem lolong ke jingmi pat nakapan tau pun jongka tangi ya isa khamat kejing yang mat ke pakerpang jong ki khat we ngut
ki apostol ni ki senra. Ki apostol kira long ki beriu kepada tonpok sisa ban saki ya ka jingmi paju Kris. Bat menta ki long ki payah jong ka jinget jongi. Walada ngim perkat capang kata man kasingi. Ndrei ngi pensyong nong rim ya ka jinget jongi. Alor kani ka jing saki kepa kerpang jong kine ki beriu. Haka history jong ke jaj penriu. Bat ki ba la ban ong. Ba ngi long ki saki jong barok kita ki ba ulale. Haka ri jong ki ju bat ha Jerusalem. Berkibu ya u. Ba un yap. Kila penyap ya u. Kepas sedien ya u halor ding. Dari ulai ula penmi pat ya u. Haka singi kepalai. Pat ula penlong ya u ba un pau. Om day habarok ki beriu. Ndrei hangi. Ya kiba la jid dau blay. Banlong ki saki. Kiba la bam. Kiba la di rengkat bat u. Hadin kejing mi pat ju u na kiba yap. Kumbangi siam kam jing apostol. Kalanong kaba. Sipau kot laip kondai. Lusap huwe. Kumta. Kapa kongsan na kapantai jongi. Ki Kristan. Kalong ban pule. Yakini ki saki jong ki. Da kejing pelik jengmut. Amar. Kilong ki nongrim jong kejing e jongi. Kejing ya kendu jong ki kat argut. Ya apostol. Bat utrai belami pat. Kalong kejing ya umat. Kapalong. Kapa kerpang da sisa. Aka history jong ka jaj penriu. Leni upun penriu. Kene kedai kedau. Balai. Ki jing kawai niam ki jong ki. Ki jing burom. Leni ki jing isingi kraw niam ki jong ki. Apa ki lek burom ya kata. Ki la lek burom. Ta kajing kraw. Kajong ki kamdei kata. Kapa kajing kemen. Kapa maya. Kumba Paulus. Ula ya kendu. Bat ba kane ka Teresa kalton. Kijing pau kijong kuris ha ki katwingot ki apostol. Ha ka Rut jong ka Duriau Genesaret. Ane ha ka Kamraneng badan ha Jerusalem. Kolong baya per nakini kijing yo mat palong maya. Kumba Paulus ulaya kendu ya ujisu halenti Damaskus. Kini kijing kendu jong kini ki senran. Kilong kijing kendu ki ba shina. Ki ba konkret. Bat kamet jong ujisu balami pat. Kum kita kijing yo mat ki ba kerpang. Ilakut ha kasengi jong kijing kiu jong ujisu sabeneng. Mentah ka jimi par ke jong Kris. Kedai keba ngikot ke trans historical reality. Ya keba ngilak ban sengutu tang lengba ki kemat jong ke jinget. Kata-kata song trans historical reality. Mari kata ke jimi pat jong Yesus Kris ngilak ban sengutu tang de ki kemat jong ke jinget. Mari ngim asu ban yui ya kamet dan yok tak ya kamet balami pat jong Yesus. Dena kene kedau balai ba hadin ke jimi pat jong Kris ulah penpau ila de tang ha itu kisenran ki balong ki pakloi ban ngej hau kataru kedai ya kaba layalam ya Paulus ban tho namar kata ngakwa ya pi ban sengutu wa omdon uno ubakren da umen sim jong ublei umban ong long balat ban tim ya ujisu ne uno uban ong ujisu long utrai light no lengba jong umen sim bakui kembal tho ake siti benikong sikinong korin kalong kepakat ar khot lai kejinge ha utrai ba mi pat kalong berabor
kata kajing yai nek jong usok jong kajing ya kendu marmet di kepala ai hangi da umensi. Di hatokan ni kalau kajing sisa ne kedi tangkap puris kam kata kajing mi pat jong Jisu. Kajing mi pat jong Kris kam dei ka puris kam dan ne khana. Kadai na kabanta jong i Kristan kata kajing et pa kajing suti kena pat kabala ban syania. Ike ka puris kam kadai tang kajing tu khana ya kapa layatu na kawai kapateng sa kawai pat kapateng daki bun snem. Kumta hakir kom jung kidur ya ki jubab la ai na kabanta ki jingkili ki pakrau jong kajing don jong ki priu ba kumno ukun penriu ulawan bandon balai ka don por jong ki jing sniu hak pertei balai ka don ka jing ya per hapedeng ushenrang pat ka kentei ka puriskam lani ka khana kabadai tang ka jing tu khana kalong kata kaba lajia lani wala julong berabor nadu ki por ndai Andrei kadi tang ka khana kamde ka jing jia ka ba shisha kum ka nuksa korkom ba u adam pat ka im la thau do ublei kumang siam ha Genesis R khat prat ar fulai kajing mi pat jong u Jisu kalong kajing jia ka ba shisha ya ka bala jia ar hajar snem tam menshua Andrei kadai kajing jia kapalong kapa per na par ko kiwe pat ki jing jia kal jentep shisha kalong kepala theli kumno kini ki evangelist ki tho ba ka jentep jung Jisu kalong kepala theli lemda man la we pa we ulatip ba met jong u kaladon hapo jong kata ka jentep kalong kapa sup pan le check pan pe lajar kata ka jentep kepala theli kam ong bun ki hangno kamet jung Jisu kadon hiju kila ong ba la sim no yaka met jung Jisu hakapor men met Andrei kajing sisya kalong ba nadu kata kapor om sim ladon mano manaru bala ban bin i ne ban kedau hangno ya kata kamet lapu nakapantai jong ki apostol kila ong Jisu Kris udai uto ubalayap udai uto ubalami pat uto uba ladon ha dikamuan jong kupah sti seginong rom pra lai pusau kedai kerkom jong kejing ong bau Jisu o undon su akan deka pertei dena kene kadaung ong pakane kajing jia kedai kajing jia na kajing jia paro paper tam na ki paper omla ban pen sisa ya kane da kerkom jong ki scientist kedai keba lajia keba peni ba Jisu undon su akan deka pertei Andrei ula don haka pertei ke jong play dei na kene katau kolong ke ba na ke banta jongi pan sngau thu ya kata ke jing sisa oi ya apostol kila yo i sisa ya u Jisu Kris ubalami pat Andrei kata ke jing i kolong ke jing yo i pau ba kerpang bat ke ba per kisaki kidang don haka pertei Andrei kamet jung Kris kam don su ha pertei Bumta, nang manya kendu, sasisin pat, yaki senran,
jong ulahap ban penyadai yalade nang ba undup ban keren ban wanra ya kanur karkom ban keren te ulahap ban wanra ya kata ka ong glorious body kamet baladab buram haban leceki da kata kamet badab buram kabara la penlong ya pa unya kendu marmet pergi senran ki jo hakane kapor ki jaka ki kamera kapor kamdon putsu nakapan taju kumta ulau jeng hakamat jongki bat hapdeng jongki bat ula rung la rung hakata kamera wat la izin kang ilakang bat ula bam ya kedok ha rengkat bat ki kini kijing atu kipa long detail kimut ban kedau ba ngin salai bam dok ha andang li poi habene Henry ban pensngutu yangi ba udai uju ujisu uba lapau aki senrat uju ujisu ju ujisu bedan habeneng pat uba lapau ula iman kepertei ula yap ula mipat mentau duan habeneng kajing mipat kajong ukuris haka history jong kibriu kane kajing jia kawan ra ya kajing pet ya kajing im hakar kom ke batumai haka jeka penyalam yangi sya kajing yap Henry kane kajing mipat kaya lam yangi sya kajing ya sya kajing mipat oi ujisu ulami pat sisya nakibayak nakabanta ar hajar snem Ibriu shinrang berkentei kila ya pediang dan ikilah pediang ya ke kubur bapa ke jingkimen namarba ka ai ya ke jing pet ke batamai ya ke jing im pat ya ke jing don jong ke jing mut ke batamai aka thong jing im jongki kijing ya per kijing ya tu chapang ke jing mi pat kato ke ki briu lese kila ban singolong ban yu iba kisaki jong ki evangelis halor ke jingmi pat jong ukuris ya per apa ya dei bat ki jingjia ki ba benia le rajar kata ini barakoi ki yawan lang hakaju apa ya dei bat ki balong kongsan rajar kata balong ke pas tenat ban tu ba idei kini kijingnya per kibadon kiban ai ya kajing tikna ya kani kajing ya tu ya kata kajing jia lada kini ki sangut ki evangelis la tho tik ya kaju para kin tho kumju ya kaju te kane kala ban ya palat ya ka history ne ya ka jili jong ka history jong kipriu ya ke ba let's say apa kilek kumta kan sawan ra yangi hangi ya ka jing sing artatin kalau kata ke ba kilat ho kalaban pau hangi pakalong ka jingyo jing hikai ya ka ba kilala lendet it would look like a lesson learned by heart man la way une evangelist la persang ban pen pau ya kene ke jing maya da ki tien ki ba ki tip dan utip tau evangelist but ya ka jing long jong ka culture akaba ki long iba tibha nengkong kini ki saki ki bani kong jong ke jing ipan kilong ki para tikina pa ujisu ulalong
upa im. But kane gede namarjong kijing omat kipa per ya kiba kiladon. But ya kaba kiki kodru kajing yo ipau. Di lepas jong kini kijing ipau kisaki kila ban batai. Balai kata ka jintep ya kaba labu yu jisu ka theli. Henry kila shem jing ban batai. Ya ka kapa ki omat kapa ki leyo ya kini kijing ipau. Kumta kadon kijing ya per apa deng kijing ya tu chapang kijing ipat na way evangelist sha way pat. Ilaban Pedro ba omdon uno na kini ki evangelist babatai ya kijing ipat hi pat umno kata kijing ipat kalachia. Yau Jisu la ai hangi om ya uta uba balami ipat na kipayap Andre ngumul berong ba yau Jisu la ai om ya uta u Jisu ubadang mi pat Andre ya ubala mi pat Jisu nyu iba om don kano ru kepalong kepa long kepa syai kepa pau ke dur kadar paki ki ong sapang kini ki jing yu ipau jing wan pau jing Jisu. Bat ya kini ki jing ya kendu jongki marmet markmat bat utrai balami pat. La ai ya kane kata kadur bakira kendu ken marmet. Ini kepin mau yang iba ngiru. Ngilaban ya kendu ya utrai Jisu. Ha kino ki jing jia. Ki kep jong ki jing im jongi balong tikina. Pat kala ru ban long ba kan nom dalong hakata kerkom balong capar na ka jing long jing kendu jing im jong ki beriu ki paman nak kasi. Dene ban long hakata ke balong hapuk kiong paring in a spectacular event. Nang ta keton kene kuwi jing cia sakene kuwi pat ke jing cia. Bun snem ha Edinburgh. Ha bun na kawai na ki bun tili ki kangiet dukan ki bala pen ya ki jing draw ki jing draw ki badon jing draw yang ki ba itnat ba kring ya ki kmat jong wei ubriu ubade yait lenti nang ta u nang pej bhai ya kane pej thu bnia bha ya kane ka jing draw ya ka jing sanal phna eu Jisu. But la yait slam bha kapor nadu ba uni ubriu ula ailat ya kano ka jing perkat ya kitu kiba la kedau la peni da kata ka jing dro kapan wan rung hapok ka jing mut chu Andrei ka ta ka jing dro ka jong artis nong dro kalau wan ra biang ya ka jing ken mau ya ka jing shisha ka ba la slam bat ka ba la klet but kani ulayo ya ka jing kta ya kani bat ulas ngau lengkung jing mut kensan ulas yo ngau ya ka jing don jong wei ukna bayeng hangta marjan uba utau kena ru ula pek sin ya kata ka jingdro tu de Jisu sir ula long ubriu babah ula yap na ka bentai jongi but itu ide imei ju bayeng hang tu sir ibadang pek ya ke ekibakila le ya wong tau kena Jiu tahu briu plus ngeu don kejing set harga pudot jung but tau kena
la peteng ban ong ula yap ser na kabanta ki pop jungi pan kira tep ya usa kalalong kapasngau sisya atu kata-kata pat tau breu ula pai no nang ta pat ula peteng ya kijing ya leti jong nang ta ula sngau badan menor batan naka tedu jong ka kot jong pat haba ula pai le yu ya uk tau kena ubala ya tu ya kataka kana ha u pat lo pej ya kamat jong pat utau kena ula ong taka kensan pat ula ong kumne ngala klet pene tu ya piser ngala klet pene tu ya pi ba ulami pat biang ini di wajing tu Jepang kata wajing jia jong wajing pej ya takadur jong wajing mi pat jisu balai bagi tu ki senran kim sem la itu wud yau jisu kalong ke ba kapam sengau la ban ngai pakalong sisa kau lami pat pat kala simpor nak kapanta ki senran ki jong u ban itu ya jisu na Nazaret ha utrai ubalami pat ha ka jimi pat jong u jisu la pen pau ya ka jing im blei jong u ha ka jing long breu jong ban sengau tu ya kata arteli kidak kisin la ai haki apostol kabanikong kajin tep kabateli berkabar kajingwan mi pa kiwi pat kidak la ai haki kenang panyarap ki ban itu yau jisu ini kita kisin kilong itu ki tliu prek ha ki kiti jong pat ki kijat jong pat kumjuru ya ke jinmong badon haka kurung jong la dei sisa u jisu u jisu ubala yap halor ke ding pena pat ya ubala mi pat di ubala tep henry menta ulah keladur isenran kim sim lala ban ken mau kim sim lala ban pen ken mau ya ladi ba ya ke makidon sapang u jisu kanang ba kindup itu ya umta ki senran jong gitu kiba lech sa imaus kila itu ya tang ha kajing kriya kepu ajar kata kila hap ban jupap ya da kajing kanang ban le ya kata itu kiba kwa kila ban aingu ya blei ba kile kendu ya utrai balami pat kajing im jongki don mana na pedeng jongpi balai kendu ya utrai balami pat kajing im jongpi don na pedeng jongpi balai kendu ya utrai balami pat kajing im jongpi kila ban share ya kata story kan long ka story kapasu ternatang di pilaban pulai susu Jepang kini ki ngembajong ka Catechism of the Catholic Church kinombar terus pa alai pupra adun terus pa san pusan badru naka compendium of the Catechism of the Catholic Church nombar cispa arpundriu adu cispa alai puwe kayak suki bha kapor pat kaslem compare dengan kermen bisa skor bha utrayan kurku yepi iwe